Sasisian pan ni ai kublei pilang baro ki paralog ki bala ban pet ya kini ka program jangka Good News TV channel ni nget siam ba ublei ni alam ni ling ba jo ni ka por kaleng ka benta ka bangi beteng ya kini ka Bible study halor ka phang ka jinget je ngi nget siam ba ublei ni alam ni ling ba jo kini ka por ka bangin beteng ya kini ka benta ka balai te shwawing ya seprang tungin ya IT kini ka por sho ublei ka jing dwai tungin ni dwai a try bublei ko pajungi bhabaneng ni khot kerpat ka teng ka bakhut ko jongmi ni IT ru ni ka por ba menyalam mi ka jung sim bakhut menai ru hingi ki jing kai ba kodor ling ba ka tin ka bakhut ko jongmi a try shimti ni ka por sa namar ka teng Jesus Christ ni pan amen kabenta ka balai ka ba ngin ya pet ha ka ni ka por ka long shapang Jesus Christ ha uba ngidei ban nget Jesus Christ ha uba ngidei ban nget lani lai bu ha tien pareng Jesus Christ as the object of faith Jisu udei uta ha uba ngi kum kibriu neni kum kibanget ngidon kenya ka ban nget bat ban shania askam uni Jisu long ka pedeng jong ka jing nget ke jongi kumba ngila kedo kham shakmat ha benta ka bening kong ha ka testament ka batmai ka jinget hi ka shong lani ka tawyar ha pelun ha ka long renyeng ka jong Jesus Christ bau try jongi ti habangi perkhat pang Jisu uba long uta kan ha uba ngide ya ka ban nget ngimla khamla phai sha ka tien ki jong blei ka ba kado shapang ki jinglong ki ba kodor ki jong Jisu na ko aban sedang ni ka phang da ka ba kado ya ka ni ka jing shisha shapang ka jing im ka jong Jisu men ba habau Jisu don ha ka ni ka perthei badu ha ba bat habau yad ha ka men hajar snam tam menchwa bun ngut ki briu ki labut yu ki kena ru ki lai lum hajan jongu ki don ru kita ki farisi ki ba kentho yu bat bun ngut ru ki la sngo phla bha halor ka jingi kai jongu ka khtin jong blei kai thu shphang we samla boriu spa uballet chau Jisu ban kali ngan le ya ka babha ayu bangan yo ya ka jingim bam jukut ka gospel Matthias no bakhat khandai khot bakhat riu bakata ka jingkali kala long ka jingkali ka badon kam ha ka ba yaso bat ka jingkali shapang ka jingim ka jong kumban pen pai tien yu tau samla u Jisu la pen i ya ka jing i ka jong hau tau samla bat ula kta ya ki jinglong jingim jong ha ki liang ki babun ha kata ka jingkren ka jong baru Jisu kedau shaladi hi ban ong ba mau long ka jubab jong ka jing ya ka jing im ka jung baru ai jing mut namar kata hau tau samla baru khot yu tu wan butu yanga ti kani ka jinglong ka jong Jisu ha ka ba uterwa ukudau uyalam lenti bat ai ru ya ka jing sha ya ka jing ya lenti jong ka jing im ha ka ni ka perthei bat da ka ba itu yu Jisu bonut ki brio ki yo ban khmi ya la ka jing im ha ka rukom ka ba thamai don chi bonut ki ba snow skyam bha shapang kata ka meaning jong ka jing im jong ki kham tam ha ba ki langet ha uni ublei uba im bat bashisha ka long renyang ka jong Jesus Christ kila bani i ba ka jing im ka long kata ka jing ai snow bha ka jong ublei bat ki don ru ya kata ka jing ki khli na ka benta ka roi ka par bat ka jing nang he nang san ha ka jing im jong ki ha ka ni ka perthei bat bun neki ki san ru ha ka jing shampang ka ba kanjam sim ka buram bat ka jing snow bha ha khamat ublei bat ha khamat ki briu ru kata bakila ban
sngau ya ka jing don ka jong u blai la ni jisu ha ka jing im jong ki leng ba ka jing nget ka jong ki kata kinang jeliu shushu kinang klan shushu kinang sngau skem shushu ha ka ta ka jing nget ka ba ki don ha jisu Christ kiyo ya ka ba nang yai long kata ka jing long ka bala penkaladur ha ka jing im jong ki bat ki sedang ban im ya ka jing im ka batmai kata ka di ka jing nget jong ki ha u jisu ka ba trekam ha ka jing im jong ki ngikan mau pon Nazareth u jisu pendai ba ka mission jong u ka long ban yalap ya ki gospel ha ki baduk ban penbena ya kata ka jing pelat ha ki bala set bendi bat ya ka jing penpet ya ki khmat jong kita ki bamatla bat ban pelat no ya ki balaban ka shitom ha ka jing im jong ki bat ban penbenaru ya ka snem ba penyang hun jong trai Lukas nomor sa dokat bakat pra bat da ka jing peni nuksa leng ba ka jing im ka jong u ka jing im ka ba tawyar ha ka jing pen ko ngu ya di ha po jong pa jong u ba beneng ki jing kai halor ki jing yet ki jing yama markeliang lingba ka jing trei jong u kum u misteri ha po Nazareth ha ka jing pen pau jong kata ka jing isnei ba ka jing bha jong blei syakita ki nong pom u jisu pen pau kamut ayu ban nget ha u ba kata ka jing nget ken ka long ka batawar ha ka jing im ka jong u jisu ui kai pen pau dala ka jong ka jing im bat ule ikini ki baro ban pen pau ban kado ikini jing shisha baki briu ki don kam ban nget skam ma u hod ui kai ru ha ka dur jong ka hima ki beneng lani ka hima ka jong u blei ka ba lanang jan bat u jisu u kado ya ka ban hikai ya ki jing long jing man jong kita ki baro ha kata ka hima ka jong blei bat kumnu baki briu ki dei ban but ya kita da ka baki nget skam ha kata ka jing pen im lani ka jing la ka jong blei u jisu la le ya ki jing ya le ki bau kendu ba kata ka bor ka ba persya ya kata ka hima ki beneng lani kata ka bor ka ba persya ya kata ka mon ka jong blei ula kerku kerpang ru ya kita kibadon kibalong kibapotam hakai melang salang bat ula kentiu ya ki bakata ka di ka ministry ka jong jisu ha ka ba kadi ka jinget jong kibriu ka tawyar lani ka care sodong ban ngi namar kata hang ni ba u jisu hikai ba dei ma uhi balong ken ka pedeng jong ka jinget jong kibriu habai syam baju Yesus Kristus samar kata ki briu ki syam ya kata ka jingat lenti chakan jing im ka badap hau Yesus Kristus ni kan mau ya ke gospel Yohanes nong ba shipau dekat ba shipau ong Yesus ong unong tu wan handai tang ba un yo tu bat ba un yo penyap bat ba un yo penjat de nga ngalawan bakin yo ya ke jing im bat bakin yo kerhai ya karu ni hang ni namar kata bau jisu keren ikini kentien ki ba ai haki ya ka jing shai jong ka jinget jong ki ba lada ki nget hau ni jisu balong ken uta uba ki dei ban nget ki yo mat ya kita ki ba bha ka jing em jong ki ba kham tam ru ya kata ka jing im jong kata ka ba shalendet jong ka ni ka perthai ti kata ka di ka jing nget ka ba u jisu kwa banikai ka jinget ken ha kata ka long renyeng ka jong uhi ten rei pat kawan kani ka jing perkhat ba ngi kum ki ta gi banget hau blei kani ka jinget hau Jisu Christ ka penlong ka wei yangi te wan hapdeng chibun ki rukom bat ki jinga pher ki ba bun ki ba ngidon kum ki briu hendrei habang idon kata ka jinget hau Jisu ngilong ka wei ha kata ka jinget hau Chris penban lada kali kumnu ngi shampang kata ka jinget hau Jisu Chris kidon ki jinga pher ha rukom batai lesi dengi kali ba dengi ong ba ki ai ha kan rukom phi
nani ba manginginget hau Jisu na singila ban don chibun kirukam sothu kirukam yo ki jongi tang chujer khandian don kita ki banget nani ki badon kata ka jinget ka balong instrumental haba ong instrumental hangi ka mumut ba ngila ban nget nani ban kermen kum kanuksa ba kakali ha ka bangi syongi nya kalong ka babaha lani ni shanya nani nginget skam ha kata ka bang ha ka bangi pelangi ki pisa ki jongi nani ka spa ka jongi kini ki baro kilong instrumental ti kilong ha ka ba ka jinget ka jongi ka yasok lang bat ki jing mentoi ka bangi ngi khmi lenti la ka dei ka jingkot jingkya ka jing man baha ka jing nang roi nang par nang ta ka jing kio ki kam ki jang bat kum ta ter kini baro kilong namar ba ngidon ka jinget haki bat kini kilong ken kita ka bangi ong kalong instrumental kata ka jinget ka jongi Terhenrei ka jingkeli pat kalong hatu ka jinget hau Kris jadi banlong ha kata kerukom. Hatu ka jinget ka jongi hau Kris unia ubalong kan tau object of faith. Ha ka jingem ka jongi ha uba ngi hap banget. Ka bangi ngi dei banget. Hatu kata ka jinget ka di banlong ha kata kerukom ha ka bangi khmi lenti pat ye ka jing mentoi. Ha ka ktin ka jong blai haba kita ki brio dan ipat ba ki babut yu Jisu kinget hau Jisu kio hau Jisu ya ka jinglong ka bapla kinget hau Henry haba kinget hau kadon ka wi ka benta ka bau Jisu ong kinget dei namar ki kamba ki jong dei namar bu le kita ki kamba ki jong tang ba Jisu la kado ba ka jinget kamlong tang habayo jing mentoi kam dei ban long kum ta tang habajio jing mentoi haga gospel Yohanes kal nong ban riu khat ban apun riu Jisu lai thu aki balula ong shisha nga ong ha pi wat yanga om na ba phila yo om na ba phila ki kamba andre na ba phila ya bam na kita ki kupu bat phila kadang Ramut ba ki wat ya ka jing mentoi ki kamba ki ba ki yo ya ka jing mentoi ki pet cerita ki jing mentoi. Yau Jisu ka jinget ki kamde bandong kumta. Habang inget hau Jisu habangi yo ishai bau Jisu dei ken ta hau bangi ngi dei ban nge. Kamde pat ban penong yangi bangin nget hau tang namar bangi kmi linti. La bingi yo ya ki jing mentoi. Henry ka kam long penban ba ha ka jing ni ka jing kedau ka jong Jisu ba ka jinget ka dei ken kata ka basyanya ba hau regardless ya ki jing ki results ki bang ila ban hadien la da kalong ka babhana ni ka kalong ka basnyo ha ka jing sotu jung ni ko gibreu ni di ban nyet ba ha Jisu bat ban syanya ba hau kum long kat palong ja kat baja kalong garukom jong ka jing im hi ha ka ba dah bang yo ye jing mentoi ngi ken ni ngi kedo ye kita ki ke bakin long ken ki bangi la ban nyet bat ban shanya handre hang ni yo bau Jisu ukwa ban hikai yengi ba kata ka jinget ka jongi hau ka de ban long ka dur ka balong mar khongpong ya ka jing suthu na ni jing batai jong ka perthai kalong ka jingem ka ba IT shau Jisu kalong kata ka jingem ka ba phalang ya ka jinglong ka bala suthit hau blei ka jingem ka ba penlong ya kata ka ba ngidon ka jing sngo scam ha ka jing ya lenti ka jungi hau ngilong ki ba scam ru ha ba ki ka be kal ya ka ban pen kenting no yangi ngilong ki ba scam ban shanya ban nget ha kata ka jing long ka jong Jisu. Ikan mau itu ikan tien kiba Jisu ang how to ukpa jong tu kena uba pang ya ka jing pang ka jing pang bhur ha ka ba Jisu ang ki baro ki long ki bala yauta
ubanget. Ki barok ki long ki bala yuta ubanget. Lesi ngila ban kado hang ni ba kalong ka jing kmi lenti jong tu brio. Siapang ki barok ki ba ujisu ula bande. Henry kampet ya kata ka jinget ka ba ya ringkat ba kata ka jing sengurit. Hadu kepada poiru saya kata jing sungutu ba ngidon kam ya ublay bangidon kam ya ublay bangi kam don kam ya kita jing mentoy ke baro kilong ki bala ya tau banget kamut ba ka kedo hangi ya kata ka ba ngimla ban tip ke ka bala ban long henry ban ka kedo ya kata ka jing long ken ha ka ba ublay unai ya kata ka bangidon kam Kalong kata ka jing sungus kiam hau blay kata ka bakmi lenti namar kata tangi ki jing mentoy na ublay. Habang ikan mau dangi pet saka jing im ju Abraham ubalong mau ken kupa jo ka jinget. Ladang i refer biang sya kumbala tho aga siti si Hebrew nang khatwe khot bapra. Uni Abraham ula syanya hau blay banyo ki jing mentoy. Object of faith jong Abraham ude ublay. Henry banyo ya ka jing mentoy. Henry kadai ken kata ka jing ya lenti. Kaba umpat juyat menuru. Tip cenu bundai. Tip hakanur kom bau blay ula. Henry syunget bet bau blay ula. Ba de na kata kadau ba kata ka jinglong jong Abraham haba unget hau blay ha uba udei banget. Uyat ya kata ka jingyat lenti jong ka jinget ken. Kabalong ka jingyat siya kata kaba 4 judon bayat menuru. Kata ka di ka jinget ha kaba nginget hau Jisu ubalong uta ha uba ngi day banget. Kani ka kado ya ka wepat ka benta ka ba kongsan ba kata kalong ka jingya per ha padeng ka jinget ka jungi hau Jisu Kris bat ka jinget ka jong Jisu. Ka jinget ka jungi hau Kris bat ka jinget ka jong Kris. Bali ila panwanra ya kani ka benta. Bali ka day ingi bangin perkat ya kani ka benta. Habangi perkat sapang kani ka long renyeng ka jong Jisu balong tau object of faith ya ka jing im jungi. Ngin hab ban sung thu bhai ka jing per habangi bu ya Jisu hangni. Habangi ong ka jinget ka jongi ha Jisu Kris bat ka jinget ka jong Jisu Kris. Kani kadi benta ka ban yarap yangi bangin ngau thu lani bangin nang ban husiar dia na ka jingmut ka ba ya ka jinget tang kata ka rukom ka bangi yo mentoy. Hi don shibun ha kani ka perthai ha ka ba nginget ha Jisu la se de namar bangi yo ya ka jing mentoy. Hari ka ketien ka jong blay ka kwa yangi bangin isai. Kamun iu ka jinget hau Jisu bat ka jinget ka jong Jisu bat kini kan yarap kumno bangin long ka bahusiar ba yo bangi penlong ya Jisu tang ta bangi nget kang bangin yo jing toy. Ha ka we ka liang ban su thu ya kata ka jinget hau Jisu Kris kalong kan kata ka lenti sya ka ba kut ka bangi ngimla bantip. Lani kata ka jinya lenti ka ba ngi ngimla bantip ka yalam syanu henry hot nginget ba ka jinget ka jongi kan dong ka dei ka jinget jongi kan yalam ngi sya kata ka jaka beneng nginget skam ya ta henry pat kan bangi deng im ha ni butai ni sung thu hi jingbut jing perkat ki jingi ki jing angnut jingi ki don lagi plants ki jing thu ka jing im henry kumno pat ngina ban pensisai kita ki henry habang nginget hau Jisu kata ka jinget ka jongi hau Jisu kadai ken ka lenti ka balong ka lenti kum ka jong Abraham ka bangi ngimtip nani ngiyat ha kata ka lenti ka ba pajuyat menuru ka jinget jong Jisu pat kalong ken kata ka batte lakam yangi ha kata ka lenti lesi pila ban yo kiam ya kata ka jinget per ka jinget ka jongi hau Jisu kalong kata ka jingya lenti jong
jong ka jinget ka ba yalam yangi hakata ka linti ka bagin pujuyat menu baka jinget ka jong jisu pat kalong kata ka bate lakam yangi bagin yat hakata ka linti ka jinget ka jong jisu kalong ka jinget haka jingla jong ble hakata ka jingyat linti ka jongi ka jinget ka jong jisu ka hikai yangi bagin i bakumno bau jisu nget hau pa jong ba beneng ka jinget ka jong jisu ka ba nget hakata ka bor ka jong pa jong ba beneng kamlong kan kata ka ba pet tang shi jing mentoy hendai kalong kan kata ka ba minot lani ka ba yat skam ka ba yai ne hakata ka jing im jong kata ka jing day ka ba jan batla ublei ujong ukpa jong ba beneng kani ka di ka jing pher na mar kata jong hakata ba ka jing pher ba ka jing day bangi perkat sepang ka jinget hau kris ka jinget ka jong kris bat ka jinget ka jong kris ka bate lakam yangi lani ka bate lakam ya kata ka jinget ka jong hau kris pi habangi pai ban pet shakani ka jinglong ka jong ka jinget na mar kata habangi ong yikini ki ka pau ha kata ka jinglong jing isne bat ka jing yet ka jong jisu ka jing day jong u bat ki brio bagi jing thao bagi jing penlong jong u kadai kan kata ka jing penkhia ka bakersoi na ka jeli jong ka jing day ha ka ba udon na di boy syam ba kita gibreu ni kan mau itu kena ubala syate hau mensim baman ujisu keli banyak sapang jong u ngam sya ka jeli jong ka jing day ka jong u ha ka ying ka sam ha ka long ying long sam jong u bat ha kata ka jing le jong u jisu ngolem bat ka jing it ka bakersoi ha po jong u ka khmi ban penkhia pat yu tau kena desi kita ki sendran jong jisu ki klamla ban le kata ka kamba ban penkhia yu tau kena na tau musim namar tau musim baman dei namar ba hangi ka dawa shibun ki bikin sung thuru ya kata ka jingit na ni ka jing sngolam na ka benta jong ni kena ha ka ba kila ban rung sha kata ka jeli henry kim shamla ban nem ta ka jinglong ka jong jisu pat kalong ba ulet na do tanrai ha ka ba usung thu ya ke ka ba utau khna udon kam ke ka ba kendu bat ka jingle namar kata ka jong jisu bande kumta ka penkhia om tang yu niu khna ri ka penkhia ya kata ka long yin long sam hi baro ko we bade namar kata ka daw hang ni niu i ka jing trei ka ba phla ka ba pher na ka jing mut jing perkhat jong kita ki bahing basam ki jong niu khna ka jingle ki kamba kim dei tang shapang ka jing mentoi lani ka jing khmi lenti penban ka long shapang ka jinget ka ba korsoi na kata ka jing i ha kata ka jing dei ba udon ba laki brio ni i namar kata ni ru ba ka jinget ka jong jisu kris ka ai bor ban ya ling ba ka jing yale ha ka ba ki brio ki dei banya kendu habangi kedo hangni namar kata ngi kan mau ya ke ka bau jisu la le wan shikani bethe ban sha shitom om namar banyo ya ke jing mentoy la di kading phna namar kata ka long ka benta ka ba kongsan ha kata ka jinget ka jong jisu kris kani kading phna ka ba kedo ya kata ka jinget ka jong jisu kris kan te la kam yangi kan yalam yangi ha kata ka jinget ka jong ha u jisu ki jing yale ki jing sha shitom kini ki pen perang ya ke jinget ke jongi kini ki jing yale ki jing sha shtom ki lenti jong ka ding phna ba ka testimony ka jong apostle paul wang haki baro la penjenjar sat yangi hendrei om shim la penshipa yangi la tab bayong yangi hendrei om haban da kut lat la be ben yangi hendrei om shim la e no yangi la pen kelon kram yangi hendrei om shim la penjot no yangi da ka baba keleng hakani ka met hala ka sngi ya ka jing yap u jisu u bau trai khnang ban pen pau ya ka jing im u jisu ru ha ka met jongi ka di testimony ka jong paul ha ka ba ka ding phna ka ba mut u yo i ya ta ka jinget ka jong jisu kris ha ka ba u shem song ba bat u yo mat pat ya ka bor ha ka ba u shanya skem u dei pat ya ta ka jinget ka jong u ha u jisu ka jinget ka bala pen prang nama kata ka long kam kong san ba bat ula ken ya ka jing job
kaba ublay ula ban walam lingba kata kalenti kajinget kajong Jesus Christ hangi ka kamken na markata ya kajing bento ya ka bakut Henry ka kampet ya kata kajing ya lenti ni kan mau ya katu kajing dwai jong tu brio uba flash ublay ba unget Henry udwai ru ba ublay unpen klan ini yarap ya kajing bomnget kajong ya kajing trot kajong kajinget kajong Jesus Christ na markata kalong hakaba usyanya ukudo ya kata kajing long hakaba usyanya skam ha ublay ubaim bat basisha atau ublay pa jong uba beneng ha Getsemani kat mau ba Jesus dwai lada ka kuri kan yo light no na kajing kuslai kalaban penban ulasyanya halo pa jong uba beneng daga bau ong tu pen pai no ikani kuri naga penban om ya ka bangamon Henry ya ka ba memon kata kajinget kajong Jesus Christ kajinget kajong Jesus Christ ka ba kado ya kata kajing long ken ka ba ulan ya dia bat kani ka hikai ya kajinget kajong ya ha ka ba ngi yo ya ka bor ken ba ngin syanya au bat kani kan pensngub ha kan penchat bor yang ngiru kumno bengin nang tei susu ya kata kajinget kajungi ha ujisu haba perkat susu syapang kani kapang kalong kabab dei ba ya kaban penkan mau ni namar kata ba ngidon ya kani kabenta ka ba krau ba ha ka ba ngitei ya kajinget kajungi ha uni ujisu da ka ba khmi ya kata kajinget kajong ujisu Kris kani kajinget kajong jisu kalong ka ba unget ha uni ukpa jong ba beneng ubalong utau bala pla ba mau de utau ba it ya kun ju bat kani ka hikai yangi kapan kan mau yangi ken ba da ka de yangi bangin san pensan yel dia pensan yel dia haka ta ka jinget ngidon kam ya ka ban khmit bet shau jisu ngidon kam ban yu i shwa ya ka jinget ka jung kanang bangin te ya ka jinget ka jungi ha ba Shushu habagi keren ya kani benta ngakwa ban pai sesuai pat ka pang ba ka bai di bai so ba kani ba kata ka long ba kani ka jinget kan ka long ka jinget hau jisu ha ka bangi te shushu ya ka jingem ka jongi hau ni song thu shai kani le se ha ka dur kamba upol wanra ka dur jong ka nongrem jong ka jingem ho ju jisu la ka do shwa la hikai bau briu bastat ute ka yeng halor umau siang badde nang ni ukudo upol namar kata ukudo syapang kan nongrim ki apostle bat ki nang rupa u Jesu Kristi udalong umau dong bahakli ha ka balate ya ka jinget jongking badu ongru namar omdon bala banseng da ka weipat kan nongrim nalor kata ka bala seng ka balong u Jesu Kristi Makani ka pau shai na markata ya kani ka jingdon kam jongi bagin tei halor ujisu ka jingit ka jongi halor ujisu ngidon kam basu thu ba ka jingim ka long kan ka jingim ha ka ba ni penlong yu ujisu ka pedeng jongka bakani kala banlong de tang ha ba ngi nget hu ble ni ngi bu be ka jingit ka jongi ha ni ujisu Hoj habangi im hakani ka pertai kamtam hakani ka juk ka bamenta don shibun ki ba persyang ban penong sting no la ya ki ba dei ba ka jinget ka jongi ha ujisu ni im haparing shibun ki jing penthami jukan mau ya ka jing kren jong Mark Twain ba ong wat shimno ya ka jing penthami na kibrio namar ba yo ba dei tangkata ka ba udon ka ba kidon ha ka jing im jongki wong Haktian pareng la tho, do not take away a man's illusions, because that is the only thing he may have. Ni im hakja ni ka pathe hak badon shibon ki jing panthami ki balong ki jing hak jing im jungi shi match ne ki jing dei jungi ki bon kli ki rukom hak jing shem jungi teng kala bande ki jing sngo sarong kal teng kala bande ki jing dawa jong ki jing im ki jing bar kumta ki baro ki wan ban penthami no ya ka jingim ka jungi kam tam ka ktaru ka jingit ka jungi ho Jesus Christ nang nu ken ngin yo ya ka ta bor ban le persai kita lem da dei bangi pet
là ni ngi bu bet ya ka jing nget ka jongi ha u Jisu kalong ka badai na margata bangin kmi lenti là ni kalong ka badai na margata long bangin kmi thu ya ka jinget ka jongi hangnu bangi bu ya ka jinget ka jongi bat kumnu bangin le ta bat kum ngi la ong ro basdang ka de yengi bangin bu ya ka jinget ka jongi ha u Jisu da ka ba ngi pet ya ka jinget ka jong u Jisu Kris ublen kurku yengi lingba ka ni ka benta ka ba pan kan mau yengi bagi don new Jisu uba long ma u ken ha uba ngi dei ban ngai object of faith na jing em ka jongi ka dei u Jisu unyarap yengi uble un kurku yengi lengba kini ki por pan wan ham tama ka jing ya ti jongi kum ki hun ki jong ble ba ngin yo ishai ba ka don kam yengi bangin inget scam how ni u Jisu bat bangin tei ka da ka ba ni pet tang shu uble nyarap yengi uble nam ta ka buram ka jong amen tu nya pa shu ble jing tuan atrai bu ble pa jungi ba benengi ayo yembe namar me penkan mau ngi kini benta ba ka jinget ka jungi ka de hami uba long ru uta ha uba ngi dei baniat atrai ngi dwai kini por ma menyerap yengi bengin tei ni ka jinget da ka ba ngi bet shamie ubala hikai yengi bala kedo ngi sepang ka jinget ka jungi shwa ha ublei ba kupa jungi ba beneng ngi dwai te atrai mu subha banyarap men kurku menai tei ke jinget ke jungi bagi don hami ya lam yengi bagi kai ru yengi bagi nang ban le ya ka ke jing ke jungi ba man ka si long lam kat ba ki benta ba nang sa ru kumjo ba ga Bible study in your mat ke jing kurku belai ke jungi to ngau to sha skor ke jingkot kat pat ke jing bu buram ni ai tang shami namar ke teng Jesus Christ ni pan amen